Kumba briew Nongtih dewiong kila Shah Btep im Hapoh krem dewiong East Jain Hills District. Katkum ki khubor kiba na assam la iathuh begini ki nongbylla dewiong kidei na assam. Laban kdew hangne bahak Snem arjar khandai palat arphongol ki Nongtih dewiong kila Shah Btep im krem dewiong East Jain Hills namar jingshlei kynsan hakani ka krem. Mynta ka Snem briew ki briew kila yap krem dewiong East Jain Hills. Kine sa Sien part ka say mada ne jinti dewiong bi anya megalaya wara pedeng jingkhang da ka National Green Tribunal.